Blei ïa phi baroh. Na ka kitab Jingstad ka lynnong 16 dkhot 12 ngi pule kumne. Ym dei satia u kymbat ne dawai ta kaba la pynkoit ïa ki, hynrei dei ka ktien jong me ko Trai kaba pynkoit ïa ki briew baroh. Peit ka jingkordor jong ka ktien jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingkoit jingkhiah. Ka Salm 107 dkhot 20 ka pynshai shuh shuh. U la phah ïa la ka ktien ban pynkoit ïa ki bad u la pyllait ïa ki na ka jingïap. Bad kham shai shuh shuh ruh ngi ïoh na kitab Phawar ka lynnong kaba 4 dkhot 20. Ko khun, da phikir ïa ka ktien jong nga, jong nga hangne ka mut jong U Blei, naba ki long ka jingim ïa uba shem ïa ki, bad ka jingkoit jingkhiah ïa ka met jong u baroh kawei. Kine baroh lai tylli ktien jong U Blei na ka Jutang Barim ka pynshai ïa ngi halor ka jingkordor jong ka ktien jong U Blei bad khamtam ka bor jong ka ktien jong U Blei ban pynkoit ïa ngi. Te ban sngewthuh ïa kane, lada ngi wan sha, ngin phai sha ka Jutang Bathymmai, shisien ngi i. Phi kynmaw uto u rangbah shispah, centurion, uba la ong ïa U Jisu, nga ruh nga long shipai, nga hukum ki briew, ka ong u, ma phi, phi long U Blei, phi shu hukum bad kan sa long. Bad u ong, wat wan sha ïing jong nga. Shu ong ka ktien bad u shakri jong nga un sa ïoh jingkoit. Bad kane ka jingkyrpad jong u ngi duwai man ka sngi ha ka por Mass ruh, peit. Ktien jong uwei u shipai ba ym tip U Blei, hynrei namar u la ngeit ïa ka bor jong ka ktien jong U Blei, na kata ka sngi haduh mynta ka sngi, man ka sngi, man ka khyllipmat kaba don ka Mass bakhuid jong ngi, ngi pyndonkam biang ki ktien jong une u shipai. Bas. Te namar u la ngeit ïa ka ktien jong U Blei. Te kumjuh ruh phi i haba kumno U Jisu u pynkoit. U shu ong ïa uba dukok mareh, uba pang ha jingthiah, ïeng joit, rah jingthiah, uba matlah, leit sait ne leh kumne, shisien ki la leh, ki ïoh jingkoit beit. Kito ki shakri ha Kana, pyndap, rah, ai ka um la kylla waiñ. Ai ba haba ngi don kajuh ka jingngeit, Blei, ngin ïoh jingkoit jingkhiah ha ka jingim jong ngi bad ngin ïohi kam phylla man ka sngi ha ka jingim jong ngi. Bad U Blei ba don bor baroh, Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid un kyrkhu ïa phi.